Kumno paralok baroh, te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u nangkatai biscuit. Kane ka dei ka mluh kaba nga shu pyndonkam man ka por, por ba nga shet cookies, baking ei mo. Te kane ka karai ruh ka dei kaba rben. Shuwa ban shet em, ngi dei ban pynkhluit shuwa ïa kane. Nga la buh kumto 10 minit ei. Ïa ka oven ruh nga la preheat 170 degree 10 minit. Nga la shim ka ghee shiteng pela bad ka shini ruh shiteng pela. Shini phi lah ban pynheh ne pynduna katba phi bam thiang. Te ngin sa ïa khleh shuwa kumne, ngin shu ïa ris. Dep nangtu pat de, peit katu ka rong mynshuwa ka long stem, mynta pat ka la long fluffy. Dei ban long kumne. Haduh ba kan da long kumne em, te ngin sa ïa ai noh u maida. Maida nga ai shi pela, une besen shi shamoit heh. Te dei ban kynruh mo. Te namar teng teng ka shait mih kaei kaei. Te nga ai lang une u elachi powder shi shamoit. Une pat de u dei baking powder shiteng shamoit bad ka mluh tang khyndiat hi. Ba kan balance ïa ka jingthiang. Te dep nangtu pat de sa shu leh kumne, shu khleh, shu fold kumne. Suki suki. Une em, ngim dei ban khem kumba khem ata. Peit kane kan da la bind lut kitu baroh khoit. Te dep nangtu pat de ngin sa leh noh da ka kti. Ngi dei ban leh jai jai, ym dei ban khem eh kumba ngi shait khem u ata ba ngi shet ata paratha mo. Ngi dei ban leh suki suki, very softly. Peit kumne. Te dep nangtu pat de ngin sa ïa shna laddu ball. Tang katne hi ngin shu kham tu, katne ka la biang kane. Ym dei ban pynheh palat ruh. Katne ka la long. Ha ka pliang nga la siang butter paper bad nga la buh ïa une nangkatai, nalor pat de nga ai da u badam, utu u almond. Phin da kwah phi long da ban buh, dam kwah nai ai ruh biang. Ngi dei ban buh hapdeng mo. Kane tang 12 minit la biang mo hapoh ka oven. Ha ka karai pat de ngi hap ban peit shiphang shiphang hadien 10 minit em tu. Kane peit ka la long hadien 15 minit kane ka la long. Ka depend ruh ha ka ding kumno ka heh ne ka rit mo, da ngi shet hapoh ka karai ngi dei ban peit shiphang shiphang tu hadien 5 minit ei. Peit une u la long pait kumne mut ka la ih. Une hapoh ka oven ruh peit tu phi ih em ka la long pait. Kine ki la long. Ngan pyni phi paralok. Peit kane, peit hapoh ruh ka la ih bha. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Sa ïa shet mo paralok. Kumta la jan Christmas te ngi dei ban pynready shuwa mo ki jingbam, jingdih biscuit ei. Da ngi la dep shet lypa kumne, da wan ki paralok ba ha ïing ha sem, ngi la ïa ai, ba ngi shet hi long sngewtynnat ba shet hi da ka kti la jong mo. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video jong nga. Sngewbha like, subscribe bad share.